Ngi ki MLA, ngi ki nongïaleh election ngi, ngi pynbeit 30 jait ïa ki bapli ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka san snem, ki ngop ruh man ka san snem. Sngi ruh kumta, ar sngi ruh kumta. Te ha kawei ka sngi, ka Therit ka la ïathuh ïa u mama jong ka, ka mut u hynmen jong ka kmie jong ka, ba ka long kumta, kumta, kumta. Te u mama uba heh briew kum Doktor Bom kumne, u la wan dang shai, u la shong hapoh ïing. 8 baje shibit. Te u Bah Heh u la sdang hala. Na paralor. Therit, plie ka jingkhang wut wut, lada pham plie wut wut ngan sa. Jingkhang pat plie, u ong. Katu ka dohsniang ba nga la thied mynne pha la shet ne em ba ngan bam ja, lada pham pat shet ngan sa. Kata ka jingbyrngem kaba shyrkhei. Ynda rung hapoh, pat plie bha ka jingkhang, ka um sum kaba khluit kaba nga la, pha dei ban tip man ka sngi ka la ready ne em ba ngan sum. Ha kata ka por, na kyndong jingkhang u mih u mama. U Bah Heh u ong, "Are mama, naduh mynno phi wan?" "Naduh mynno nga wan, me wat ju bun ktien. Nga la ïohsngew ïa baroh kaba me la kren naduh na paralor. Lada ka Therit kam pat pynkhluit ïa ka um ba men sum, men leh aïu, batai ïa nga mynta ka sngi." Te u Bah Heh u peit ïa uto u mama na khlieh ha kjat. Ma u kham rit, mama u Bah Heh. U peit ïa u mama, u la sngew tieng har, bad ha kti u don uwei u ding, mo, ban sympat ïa u. Te u Bah Heh u ong, "Mama, lada ka Therit kam pat pynkhluit ïa ka um ba ngan sum, te ngan sum da ka um dei phah." Ha ki surok, ha ki lynti shnong ki jong ngi, ka don ka group kaba ong, lada kane ka sorkar kam leh ïa kane, ngin sa ai tarik. Lada kam lah ban pynbiang ïa kata ka jingshongsuk shongshngaiñ, paidbah mih, ngin sa ai tarik. Lada ym lah ban pynsangeh ïa kata kata, ngin sa ai tarik. Lada ki paidbah kiba leit ha kita ki rally kin kylli ïa kiba ïalam ïa kato ka rally, kiba ïalam ïa kato ka jingïakhih, lada kane ka jingïakhih jong ngi kam poi shano shano, phin leh kumno? Ka jubab jong ki ka long, tang ban ïa sngew shngaiñ la biang. Ngim kwah ïa kum kata kan jia ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Shaniah ha kane ka sorkar, shaniah ha kane ka party kaban ïalam ïa ngi, bad ka lawei kaba phyrnai ka ap ïa ngi. Balei nga rung sha ka NPP? Nga leit pule shapoh Manipur. Ka don ka RIMS, Regional Institute of Medical Sciences. Ki don kiwei ki paralok kiba leit sha baroh kiwei ki jylla jong ka ri India ban pule. Namar balei? Ngim don medical college hapoh ka jylla jong ngi. Mynta ngi don ne ngim don? Don ne ym don medical college hapoh Shillong? Ka don. Balei ka don? Ka daw ka long ba ki riew rangbah ha ka dur ka dar jong i Ma Prestone, Madu Prestone, Sir Conrad Sangma, i Madam Ampareen i don hangne, ki la trei shitom, la pynurlong ïa ka medical college. Nga ai ka jingïaroh ïa ka cabinet, nga ai ka jingïaroh ïa kane ka sorkar MDA. Hynriew snem ka batch kaba nyngkong kiban long doktor kin sa mih na ka medical college ka jong ngi. Mynta ym dei tang kiba pule doktor. Ngi la don ruh ïa ka Shillong Engineering College. Mano ba pynurlong? Ka dei kane ka sorkar MDA.